Na ka liang jong phi phi sngew kumno, Bah R Nongsiang rukom theh dohkha jong ine i Bah K Sohshang bad i paralok jong nga, ryngkat ka jingïarap lang jong nga i Bah Mathong, namar u ong ba ngan theh dohkha 3 kuntal, te ka jingpeit jong phi phi ap thoh ka poi katno ka dohkha? Jingtheh dohkha te ka biang hi katkum ka notice u buh hangto 3 kuntal tang ba u la theh tam 2 kilo. Te ka biang hi katkum ka jingsakhi lem jong ngi khamtam ki trai pung ryngkat bad ki khun shnong khun thaw kiba wan sakhi khamtam hangne ha pung jong ngi lei kiba theh doh ki dei bad ki khun shnong khun thaw kiba shim bynta man ka por ha ka por ba theh doh. Kata ka long. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor baroh kiba ju sngewtynnat ba sngap ïa ki video ha kane ka channel. Te paralok ha kane ka video mynta to na peit sa kane kawei pat ka notice kop khwai khabam kaba dei ha kane ka sngi Saitjaiñ ka 2 tarik bnai ba 5 2026. Te mynta katba phi dang peit ïa ka jingtheh dohkha kaba dei ha kane ka jaka, ngan nang pule noh ïa kane ka notice naduh kaba sdang. Ka jingïakop khwai khabam ïa kaba yn pynïaid da i Bah K Sohshang, Bah Nah J Myrthong ha ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Mawleibah Mawlyndep ha ka pung jong i Kong Queen Sina Nongsiang. Kata ka lynti na Nongstoiñ sha Riangdo. Bad ha kane ka jaka ka don tang kawei ka pung. Ka tarik ka dei ha kane ka sngi Saitjaiñ ka 2 tarik bnai ba 5 2026, ka por khwai kan dei 9 baje mynstep haduh ka por 3 baje janmiet. Ka dor jong ka bai tiket ka dei 500 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Bad ki jingai sngewbha ha katei ka sngi pat ki long kumne. Uba nyngkong un ïoh 50,000, uba ar un ïoh 20,000, uba lai 10,000, uba saw 10,000, bad uba san un ïoh 5,000. Ki consolation prize ki don haduh 20 tylli kiban dang ïoh ha ka dor kaba 1500, 1500 marwei. Kumta tang 500 ka dor jong ka bai tiket, katba ka jingai khamtam ïa ki consolation prize ka long kaba bun bha haduh 20 tylli kiba dang dei 1500, 1500 marwei. Ka por ban buh jaka kan long ha ka 1 baje mynsngi, kata ha ka 1 tarik bnai ba 5 2026, da u siej lane da u rwiang. Bad lada don ki riewon kiba pynkheiñ ïa ka por buh jaka, yn die noh direct da ka tiket. Ki kali ki dei ban pynïeng ha ki jaka kiba la pynkhreh na ka bynta ka jong phi, bad nalor ki dohkha rim kiba la don ha katei ka pung, la dep ban theh dohkha thymmai haduh 3 kwintal naduh ka 20 tarik mynta u bnai ba 4 2026 ha ka por mynstep. Te na ka bynta ka jingtip kaba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki ar tylli ki nombar kiba don ha kane ka notice, bad ha katei ka sngi kan sa don ruh sa ka lucky draw, bad ka lucky draw yn pynlehkai ha ka por 2 baje janmiet. Bad lada phi kwah ka jingtip kaba kham shai phi lah ban phone ha u nombar 985618987. Bad uwei pat u dei 60054147176. Te mynta sa peit pynkut ïa ka jingtheh dohkha kaba dei ha kane ka jaka. Khublei shibun. Jingkheiñ 3 kuntal. Ryngkat u nongpynïaid u ong nga dang sdang ban pynïaid khwai ngan theh bun beit ïa doh. Te paralok sa ïa wan subang ban kynjut dohkha. 34. Ne dei pung Mawlyndep. Tat kawei ka pung ba khwai. Ka theh dohkha. Peit dohkha ruh. Dohkha khlem don ding mong, khlem don ding dak. Bha beit kluiñ kluiñ ki dohkha. Kane pung Mawlyndep peit tat kawei ka pung pynkhwai step 2 tarik. Jbang rukom thew ruh da kane ka mosari mynstang ha peit. Ji dei dei dohkha chlieng chlieng. 29. Ka mosari mynstang peit. Ïa theh doh peit ka mosari ruh ka dei beit mosari mynstang bha peit. Ji chlieng chlieng peit i dohkha wa ji. Hi leh re da katu ka mosari kaba rben. Ka mosari kaba en bad um kane um re mo. Sa peit bha paralok kumba kumta ngi theh kumta ka long. 29. 29. 29, 29. To. Ras men 29 kilo khior en we. Rawon en we. Ba rah chitom kata ta step tu beit ma. Kine tat ki kha paidbah ma, kha prize sa pynji shibit. Khalas ki kha prize. Kine dei kha prize ma. Peit, kine dei. Oh, kha prize peit kine ma. इससे बड़ा वाला है इधर का, देखो का। Kine dei kha prize ma. 34, 34 ta. 34, 34, hoga. और 6 किलो दे दो। Shu buh beit tu, sei kawei kawei. Sei bha kawei kawei haw. Ap ïa put pdiang wei sa sei. Kine dei kha prize ma. Sei beit tu. Tu peit tu mynheh ji. Oh. Tu dei kha prize. Put bha haw, kha prize tu. Sei, sei, sei tu mynheh heh tu. Tu ruh mynheh peit ma. Tat kawei ka pung ki dohkha ruh la itynnad. Hei shwam ne heh. Oh, kha saw ruh biang. Kha bam rang saw. Kha prize beit la bynta. Namar tat kawei ka pung, te ka mut ka dei ka nasib. Kha baw to. To, to, biang la katu, kha prize 10. 10 ta ma kha prize tu. अभी बड़ा वाला देखेगा, देखेगा। La ka la tam ma dep, ma tam diat. 27, 28. 28. Ha? To ka la tam 2 kilo ma. Ama, देखो बड़ा वाला। Hai. ये देखो बड़ा वाला। Ni, ni, mynheh, heh, peit. और भी गया, एक साथ भी दिया। Ta, ta, ta. हो गया इतना। Te na ka. Ama. Kumba ngi ong 3 kwintal, ngi la theh tam noh 2 kilo, 302 kilo. Mynñiew phi. Mynñiew haw, sei shot mynheh. Mynñiew, rap ha. Mynñiew haw, to, mynñiew. To, tu ma, kha prize tu. Lai. Guys. Kena, kena, kena. En, en. Kilo. Ñiew warat mun ñiew wa. Ta, kum ba la ong i ba, iwei i nongpynïaid iba dang thymmai, iba dei K. Sohshang, ba dei tat ki paralok jong nga. Bad nga, nga dei iwei na ki ba nga shu ïarap lang, nga dei ba na J. Marthong, kumba ki paralok bun ba ki la ithuh bha ïa nga. Haba bun ki khwai nga la pynïaid, kiba rit bad kiba heh, te mynta nga don hapoh Mawlangdep, ngi la theh ïa ka dohkha, kumba ngi la ong ngi theh ïa ka dohkha 3 kwintal. Hynrei ynda la poi ka jingthew pat ka poi 3 kwintal 2 kilo. Te na ka liang jong ngi ngi sngewtynnat bha ban thew ïa ki dohkha, dei ban tam lane ym dei pynduna. Te ryngkat ka jingdon lang ine i trai jong ka pung, lehse ki dei para trai jong i sordar jong ka shnong Mawlangdep, te lehse na ka liang jong i nga kwah ban pynshai khyndiat namar kaba bun hapoh YouTube ngi ïohi khamtam ïa kane ka jingthew. Te na ka liang jong ngi ngi hap ban pynshai ïa phi khyndiat khnang ba ine i khun samla jong ka shnong, ne ki rangbah jong ka shnong ba kin pynshai khyndiat. Te na ka liang jong phi kum ki bru jong ka shnong, phi leh kumno kum thew dohkha mynta sngi, phi ju biang ne ju biang re wa? Ïa peit jong ngi tam nga dei trai pung. Ïa, shu khot ïa Bah R. Nongsiang. Te ïa peit jong nga te ka biang namar ba naduh ka jingthew ruh ka. Katkum ka juk ba mynta kaba ba ki social media ki ïa peit ba ki YouTube kiba pher pher ba ïa i ha kine ki bnai ba la dep. Ha kaba ïadei bad hangtai ha Nongpoh lane hangtai ha Bhoi. Te ngi i ba ki don ki jar la ban ong kine ki tong ban thew dohkha ki long kiba ki la suh bun niht bha. Hynrei kane pat de ka long kaba biang bha, ba ka stang bha. Tang shineit mo ka don? Tang shineit, te kata ka long tang shineit kane ka jingtong dohkha to. Te na ka liang jong phi phi sngew kumno, Bah R. Nongsiang rukom theh dohkha jong ni i Bah K. Sohshang bad i paralok jong nga ryngkat ka jingïarap lang jong nga i Bah Marthong namar u ong ba ngan theh dohkha 3 kwintal, te ka jingpeit jong phi phi ap thoh ka poi katno ka dohkha? Jingtheh dohkha te ka biang hi katkum ka notice u buh hangto 3 kwintal tang ba u la theh tam 2 kilo. Te ka biang hi katkum ka jingsakhi lem jong ngi khamtam ki trai pung ryngkat bad ki khun shnong khun thaw kiba wan sakhi khamtam hangne ha pung jong ngi lei kiba theh doh ki dei beit ki khun shnong khun thaw kiba shim bynta man ka por ha ka bor ba theh doh. Kata ka long. To kum phi kum u trai pung hangne ka pung kane naduh ba pynsangeh khwai 2025 haduh mynta phi la ai khwai sngi ai re ne pung. Am. Naduh por mar ïa pyllait ha kine ki snem ba la dep khamtam u snem 2023. Te naduh 2024 i la seng ne ka pung i la pynbit pynbiang haduh mynta ngim ai khwai shuh. Sa ma ai khwai sngi. Kaba mut ki dohkha rim ki don ne em ne? Shan ngi ai. Tang dohkha rim te ka bun ha naduh i kha Bamphlang haduh i kha. To kine u rangbah ne shnong ruh la ong ba don bun kha rim. Te ki paralok kiba kwah ban wan khwai ha kane ka pung Mawlyngdep tang kawei ka pung ba la theh dohkha ruh 3 kwintal tam. Te paralok lehse sngewtynnat sa wan ki jingpynïaid ine Bah K Sohshang i paralok ba da ïajan bha bad nga bad nga dei tang u nongïarap nga dei ba na J Marthong. Bad um pat nang bha ban pynïaid ki khwai te ta ka daw nga hap ban ïarap dei paralok ba jan tam. Te paralok lada phi ïa dang shaniah ïa ka jingpynïaid khwai jong nga kumno ka nga ju leh man la ka por te sngewbha sa wan ha katei ka 2 tarik. Hangne hapoh pung Mawlyngdep bad i la ïohi hi ka jingsakhi naduh ki briew shnong ba ka jingtheh dohkha jong ngi kumba ngi la kren kumta ngi la leh. Bad ka pung ngin pyllait ban buh jaka kumba la don hapoh notice te sngewbha sa wan. Lada wan khwai wan kynjut sngewbha ki dohkha ki long ino ki dohkha mynta por ba ïohi phi ki mong ne ki. Ki dohkha ki biang bha palat mynta. Kane ka first la mynong. Bad ka dei ka sien kaban kong mynta u snem ba khwai hangne. Te lyngba ka jingwan organize jong ki ka long kaba biang bha ki dohkha ruh. Ki dohkha ki bha mo, ki khlem don jingmong ei trai. Kata ka long ba ka jinglap ka jong ngi mynta kein ha por ba theh doh. Dohkha ki bha. Ki bha palat. To khublei shibun na ka bynta jong phi lehse ki paralok kiba sngewtynnat wan khwai pung Mawlyngdep sa wan mo. Three. Four, 22. Oh, ralem, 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 ralem. Hai, hai, hai. Mama klai ba. 30. 34. Ji, ora.